Hello, what number? Hello, miss. Ka jingshad ngam pat leit ka jingshad. Kawei ngan ong ïa phi ka itynnad palat ka riam. Thank you. So sarong ka riam Khasi ba ka kham itynnad. Thank you. Mo ka dei kajuh hi em. Pnar ne Khasi ruh dei hi kan riam. Tangba ka kham phuh na baroh khoit. Especially nga itynnad palat ïa ka riam. And ka jingshad jong phi ngan leit direct ka jingshad jong phi. Ka jingshad jong phi ka itynnad. Nga kwah ba phin wan rah shuh shuh kiba kham long phylla shuh shuh, kiba kham itynnad shuh shuh. And kawei kaba ha por ba phi shad nga kham itynnad bha ba phi flow bad ka jingrwai, phi nang ban pynïadei bad ka jingrwai ha ka por ba phi leh ïa kine ki skills bad ki pliang. From my end, I will give you 9. Thank you, miss.